Hello para bro, ki baju page bahaya ki video ki jangan ke por por. Te hakan ka video ngapan pau ka jing sungu ke banding kong i ublay ubala ay yang ay kalat bangan mi biang kumne hakan ka video. Te kane baro kadai ka jing don lem don kat ka jung blay yang namar lem dadai ka jing don lem don kat ka jung blay lem dadai ka jing ay jung blay ya kane ka sap ya kane ka jing slur nganom la ban mi media kumne ban keren ya kane ka video te hagane ka video nga kwa ban keren bat pensai shapi ki pajba ki ba page ya kane ka video ba don ki ba ong yang ba nga keren ben umun sim ba khut ba du belai te na kalian ka jonga ngam keren ben ya umun sim ba khut ba du belai bat ngada kwa ya umun sim ba khut ba un wan shong ha man wei bro namar filai ya ki jing jele jungi kam sneu hakane ka jela ka jungi kum juru haka prothai bar ka we te ngada kwa ya umun sim ba khut ba un wan shong ha man la pa wei bro khnang bangin im ka jing im ka ba khnang ba ka im lang salang ka jungi kan du no ki jing sneu ki ba bunjat namar kumba filai menta khamtam ha ki khubor hakaleng juga perthai ki jujabe ki kam sneu ki jinga bisni ki jinga sho ya dat te ki jingya klim lok ki jingya shrut ki thma ki ba har harukon te nakaleng ka jonga ngam kren ben ya umun sim makhuit badu belai ngara kawa ya umun sim makhuit ling ba belai ba un pha haka jing im ka jongi iwei pa iwei khnang bangin im ka jing im ka ba hakan ka slap rathe te menta nga kwa ban kren katokat ni ki dekhot nga kwa ban pule ya ki dekhot naka bible namar habang ala penpau ya kaktin ka jung bulai teng haban pulehi ya ki dekhot naka bible te kane ka video ka long ban pensha ya ki to ki ba ong nga bang kren ben ju mun sim ba khut ba ja u bulai tang naka daw bang kren ya kato ka revival bala pelat u T7 news kato ka revival ka bakhi haka snong klik mustem hakaba u T7 news ulo ong ba u mensim bakut ula wan jingo ya ki mensim bakordor ha kasnong klik mustem te tang nakadaw ba ngakren syapang kato te kibun kiba la ben kiba la kantho nga kiba la ong nga bangadai krislam ler bangakren ben ya u mensim bakut badu belai kila keren lai hujat kidon ki balak tim siru nrai ngam so namar manga kumu breu de hoj laban don hi ki jing duna nrai ngakren pat halor ka jing so thu ka jing champang ka jonga ya ka ba ublai ula ai pat ya ka jing slur ka ba ublai ula ai nga te nakalen ka jonga ngam kwa ban sukun tang halade takadaw ngasakren ya kato ka jing penmi kubor ukti 7 news te namar ba phi la ya ben phila ya keno yang har kom te ngahaban penmi ya kan video pat manta ngan ule naka gospel ka jong Yohanes kalanong ka ba khatsau kadkhot kabaningkong bat kabalai wat ki kuslai nakado nut jongphi donget phi hablai donget hangaru ondang laletno bat ngalakre ya phi kajaka ngan wan pat bat ngan simti ya phi haladehi ba hakaba ngalong manga phiru phila banlong ya kini ki kentin lakren da ujisu la kren ni ki kentin
u laong ba ngim dai ban khi kuslai ngim dai ban sengsi rei tonge chu blai ba tonge chu jisu te u jisu laong hagapor ba udang im laong onda mau ula lekno te unsa kre yangi yakajaka lane yakataka ying songne but unwan simti yangi da ujisu laong ba ha kajaka kaba mau udon te mangiru ngenyo ban lek lang hangta te kini ki kentin ki ba ujisu ula kren hakapar ba udang im ula kren ya ki pajba ba kimdei ban ki kuslai kimdei ban sosi rei kidei ban ngej ya u blei kumjuru yu jisu te ki dei ban kidei ban ngej ba ujisu unsawan shaw yangi hakawagasni te unsailam yangi hakataka jaka ke bau lapan kre rei ombaro ngin yolet hangta rei tang kita kiba hok kiban yolet badu jisu te lamar ba bun phila ya ong yanga phila keno banga kren ben yu munsim bakhuj badu belai te mantang asukwa ban ong ya phi ba sobhaban pule naka gospel ka jongu Yohanes kalanong kabakhasaw kadkhot kabakhasan terter hadu kaba lifeway kumjuru naka juhi ka gospel ka jong Yohanes hi kalanong kabakhasan kadkhot kaba saw terter hadu kadkhot kaba khatsan te ngan pule khndiat ki dekhot jong kane ka gospel Yohanes ka bakren phang man sim bakhuj dengan pule mo saya sngap ngaru ngan duai yu khpate un ai happy ya weipat un nong pentengen ba un yo yasa lem bat phi hakarta dengan pule ru ya kine kidkhot Henry inda ulawan mau mansim ka jinghisha ken unya lam ya phi sha ka jinghisha baro namar un kren nalade Henry yaki eki eru katba un yo sngau un kren bat un pen sngau happy yaki eki eru kiban sawan un pendon burom yanga naba un sim na kajonga bat un pen pau happy te play sngau yakine kidkhot yakaba u jisu ula dwai na u blei u bade kupa ba un pha hangi ya u nong pentengen ba un dai sa hapoka donut ka jungi utau nong pentengen udai u mensim bakhut lane u mensim jong ka jingsisa te hangne long ba u mensim bakhut lane u mensim ka jingsisa un pendon burom ya u jisu naba usim naka jonga bat un penpau happy bat un penpau hangi yaki ki jingsisa yaki ki jingbaha te ngansu batai ba ubreu ubayo yu mensim bakhut udai ubreu ubadon yaka jing long hok yaka jing long reublai uba pendon burom ya ublai ya ujisu nomor hangne kala krensai ba un pendon burom yanga te kemut un pendon burom ujisu badi ublai te lada ubreu uklam pendon burom ublai uyaj aurie batane kaparthai te kemut umdai ubreu ba yo yu mensim bakhut
namar hangne kala kren syai te saya perkhat himapi parlok nakaling ka jonga klem ben umun sim bakut kembang lakren mantan ba nakaliang ka jonga le ngakwa umun sim bakut ba unwan hapo kadonut jongi iwe pa iwe khnang ba kane ka jala ka jongi kan light ne ki jingsneu ki ba harukom bat khnang ba ka perthairu kan song suk song singa nakaling ka jonga ngada kwa umun sim bakut bun wan song hapo ki donut jongi te kadon ru kane ka benta ka ba keren sephang mensim bom khut pila ban siam naka gospel ka jong Matius kalnong ka ba khatar ka de khot ka ba sauklai hadu ka ba sauphunru phin siam ya ka jing batai sephang mensim bom khut utau mensim bom khut kumbang ala batai ha kato ka video ka banga keren sephang kato ka revival ha ka sinong kli umstem te kumbang ala keren ha kato ka video te hangne rungan batai khendiat umunsim bom khut udai uta umunsim ubawan ubaman ge te hangne phin salap ba umunsim bom khut nengkong ulasyong ha ubreu nre hadin pat umi no nre haba ulami na ubreu te kwa ban pet jaka jaka kaba umut nre umsngeju su takada wan rung biang ha ubreu taken sadon umansim bom khutru hakini kisni waju ong ba baro kibayo revival kiyo yuman sim bom khut lane baro kibayo revival kiyo yuman sim bakhut nre kidon katto katne kibayo yuman sim bakhut mat kidon katto katne kibayo yuman sim bom khut namar kaktin ka jung bulai kala batai ya uman sim bom khut ru te ngan pule hangne saya perkhat saya puson mapi mo ngan pule saya sengap ka jingwan phai pat uman sim bom khut te haba uman sim bom khut ulami no na ubreu uyat yaki jaka rengkiang ba udawat jaka songthai te umsyam onda kumta uong ngan lek phai pat shalaying na kaba lami no te haba uwan pat usyam yaka ba kala suda lasar bat labu bet kijingbu onda kumta ulet no usim lem bat nyeu ki mensim ki wepat ki bakham boman ya uhi te kila ya let hapo bat ki shong sa hangta kaba khadu te ya uta ubreu kan long kham snew ya kaba ningkong kumta kan long ru ya kane ka pateng benreu boman hangne philayo sngau ikini ki kentien hangne kumbangala batai mentan ba mensim bom khut ulami ino na ubreu uyat yaki jaka rengkiang ba udawat jaka songthai te umsyam su ya kata jaka songthai haba ulami ino ubreu umsyam haba u lalet phai saying kajaka ba u kwa banlet te usyam ba kata kaying kala suda lasar lapen khut bat balabu bet yaki jingbu jingsa long umju su kan tau mensim bom khut te haba umju su te ulet phai biang se ubreu ha kapuar ba ulet phai biang se ubreu te u ra bat ki nyeu ki mensim bom khut ki ba khampalat banya u ne u mensim bom khut u ban nengkong u ra bat ki nyeu ki mensim bom khut te
laong hakabakadu uta ubreu uba umensim bomkhut lembar kita ki nyau teli ki mensim bomkhut ba ulaya lamlang te kila lechong ha ubreu ken bat uta ubreu lalong wa khamsneu ban ne ka ba menswa te hangne kal ongru kumta kan longru ya kane ka pateng benreu boman te ka bomut ya kane ka pateng benreu bomta kan longru te pi ong ba u mensim bom khut lane u mensim boman umdon pi ong ba udon ta mensim ba khut te kata kalong ba bakla pi parlo de na kata kata kan sapen mi ya kato ka video ka ba nga kren nga pansai sapang kato ka jing ong UT7 news ba wan jengo wan hiar mensim ba khut ya ki mensim ba koridor hakasnong klim stem ribhoi district te banlat na kine ki baro na kine ki jingsneu don kam bangin penjur daka jingdwai ken khnang ba mensim ba khut unwan song ha ki donut jongi iwe pa iwe te kadon kam ngi bangin pule baha ya ka bible te mentangan pule naka sithi kabaning kong ka jong pol ka sithi kabaning kong ka jong pol shaki Thesolani kasithi kabaning kong ka jong pol shaki Thesaloni te ngan pule ya ka lenong ka basan ka dekhot ka bakhat nyau ka dekhot ka bakhat nyau hadu ka bakhat khandai te kiktin kiba ongkumne to duai klem daput haka ek baro to phin ai jingu namar kane ken kalong ka mon uble ha ukres jisu shapi wat penlip no ya umensem ka ktin ka jung uble ka kren kumne ka ong to duai klem daput deban penjur ka jing duai ken khnang bangin lat na u mensem bom khut lane na ki jing sneu jong ka parthe ngideban penjur ka jing duai to duai khan daput haka ek baro to phin ai ka jingu bat angai kalong to phin ai ka jingu ka jing diam uble ke ka jing diam ka jing duai uble namar kane ken kalong kamon uble ha ukris jisu shapi te lada phi duai lada phi ngu ya uble te kalong kamuan ka jung uble ken kalong kamuan ka jung uble bat u jisu bat ngin lakin naki jingsneu jong kane ka perthai bat nginom sya yalam bakla ladangi penjur ka jing tuai uble ru us sengap tenat namar hangne kalong ladangi duai ladangi ngu idam uble te kalong kamon ka jung uble long uble us tenat ken hangne kalong ru wat penlip no ya mensim te ngimde ken ban penlip no ya mensim bakhut lane mensim ka jisha ladangim duai ngim khot karpat uble ngim jupule ya ka ktin ka jung uble te ka jinget ka jungi kalong ka pasenjor bat uboman uyo kan ban manrung hapo ki donut ki jungi takadau ban penne ya mensim bakhut ba un wan song hakadonut ka jungi don kam bangin duai klem daput kemba ong ka ktin ka jung bulai te saya pule bha ya ka bible ya ka ktin ka jung bulai te ki jingkren ki junga hak kane ka por kilong tangkum ne te manga kum ubreu ngam dalla bha ban pensai hadu kata re kine ki baro ki banga pensai kren hakane ka video
kalong da ka jing don lam kat ka jung bulai da ka jing kerku ka jung bulai yanga hakaba ngalala ban long kumne kumbang along mentah te nakaleng ka jonga nga lada don kino ki jing bakla nga pan map ya phi so ha ban map lada phi don ka jing thut ya kane ka jing kren ka jonga mentah so ha ban map te nga kalian ka jonga nga kwa ru ban khot kerpat ubulai ba un map ya kito ki ba kren ben nga ki ba tim lalai puja changa ki ba ong nga bang ada Krislam ler ba ben umun simakut ba ben ubulai te na kalian ka jonga kembang la pensai mentan ba nga klem ben ya umun simakut nga klem ben ubulai na kalian ka jonga nga da kwa e ba umun simakut uman chong haki donut ki jongi khana bangin light na ki ne ki jing sneu jong ka parthai namar menta bun ki kam sneu ki kam bahar har kom ki pentrim hagane ka parthai te nagaling ka jonga nga kwa ya umun simakut ba wan chong hapo ki dono dungi nrei ngamnut pat ban ong ya ka jingki revival la kalong hang nuru pakadei kabawan na umun simakut ngamnut ban ong namar kumbangala pensai mentan ba udon ru umun sim bomkut bat udon ru umun simakut te ngim la ban pensai pa udei umun simakut namar kibreu te lada ki yo revival maknaru kumbang ala keren hakato ka video banga keren shaphang kato ka revival te kibreu ke bayo revival kamtam ki balayo haus nam arjan reu ho ki don ki ba im reu blay ki ba im hok ki ba im tibreu tiblay hakas nong kathau ha im lang salang rei ki don pat katokat ne kito ki balayo revival hi in rei ki thau jingkul mar snong thau ki ya klim lok ki ya syuk breu ki wanra ki kampentrim ki jingsir hasnong thau bat haka im lang salang ki don kum gitaru tak kadau ken nakaleng ka jonga ngamnut ban ong ba ka revival ka debet ka wan mun simakut kila ban wan lang baruan mun simakut bat mun sim bomkut te ya kata kamut ngitip ngi i lingba ka rizal ka ba mi na ka revival ken ban su ong bet ba u wan jingo mun simakut ha ki mensim ba koridor ha kasnong klik mustem ribuhai distrik te kamlong ka badai bat ubulairu sotanat lada ngim tip tikna ngi syukran madai te parlok sa subhaban map lada nga kumpen mong phi lada nga kumkren bakla bat nga karpat ubulai ba un map ya kito ki ba kren sneu ki ba tim sang ki ba kren lale puja changa ki ba ong Krislam ler ubreu ba ben belai ba ben mun simakut ngakwa ya u belai ya u jisu rengkat ba mun simakut ba un map di kito ki breu ki ba kren lale puja changa te parlok khuble sibun khuble sajar ngu pila pe jakan ka video te ngin saya siam biang hakibe patki video